khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kumba artylli ki ïing kiba hap hapoh ka shnong Umrangsai jong ka thaiñ Nongpoh ki la kylla dpei hadien ka jingkem ding kynsan hynnin ka janmiet kaba la jia ha ka por kumba 7:30 eiei bad baroh ki jingdon jingem ki la kylla dpei lut ha kane ka jingjia. Kumba la ïoh jingtip la antad ba ka daw jong katei ka jingpluh kitei ki artylli ki longïing kiba don marjan ka dei na ka daw jong ka jingthang ïa u mombati ba la pynmeh da ka khun ban khreh kot. Hynrei ka la kum klet ban pynlip bad ïohthiah noh syndon. Ha katei ka por jong ka jingjia la don tang utei u paid jong katei ka ïing uba thiah pang. Hynrei donbok la ïoh ban pynkriah noh ïa ki bad kam shym la don satia ka jingmynsaw ne ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew. La ïathuh ruh ba ha katei ka por jong ka jingjia ha katei ka ïing kaba la dei trai da u Pyrkhat Sani Sumer bad ka Aunty Mary Tongwah, katba kawei pat kaba la kem ding lang ha kane ka jingjia ka dei kaba la long trai da ka Kong Merita Tongwah bad kaba dei ruh ka trai jong ka Aunty Mary Tongwah. Halor katei ka jingjia u MLA bad MDC ka Nongpoh kata u Bah Mayralborn Syiem bad u Bah Balajied Rani hynne ka step ki la pynlong ka jingleit jngoh sha kitei ki artylli ki longïing kiba la mad ïa katei ka apot sepsngi bad la aiti ruh ïa ka lad jingïarap da ka pisa mar 8000 ryngkat u khaw ki tin kum shi bynta ban ïarap ïa ki ba kin lah ban tei biang ïa la ka ïing ka sem kaba thymmai. Ha kane ka step la ïadon ryngkat lang u Rangbah Shnong ka Umrangsai u Bah Donbok Kharshandi. Sa ai ki para ki sa hajar, bu ki sa hajar, ki ja ka ju. Ïa mynta ka dei ka tu. Hap pynshna lashai kata ka ïing ba pynshna na ka liang ka shnong, ka ïing sa ta ïing tin ba ka ïing. Nongshong ei ban ïarap ïa u namar ba ka don te ngi sngew burom ïa kata. Te ngin ïarap na ka liang ka jong ngi ïa ka tin katba ngi lah ngin pyrshang ban peit ban ïarap ïa ki. Mo, ta ïa ka soi kata lah pyrshang ban ïa don kti lah. Ta kumba mo la ong MLA mynta. Pyrshang ngi ban ïa don bynta mo. Kaei kaba la jia te ngin leh kumno. Te ngin sa peit ïa kaei kaba ngi lah ban ïarap. Ki don te ar bag u khaw. Ki la wanrah hangne te ba hi ngin sngewbha ban pdiang mo, pdiang kine ki.